ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Branch manager jangka Central Bank of India Nongstoin branch haka apsautrik Naiwieng arhajar arpulai kalakam bakala haban siuhi nalaka jangka pla syakipait ba nong pensau pisa hapok kanika bank kanika jingkam jangka nika branch manager jangka nika bank kalong ba hadian baka jingya krem kala Pyrthei Khubor hadian bikipait ba nong pensau pisa kelai kendu ya ka jing ka bakrau namar ka jingbam yo ban sei ya ka pisa ka bakila pensau haka nika bank. Ketika branch manager kala kamru ba ka jingbam la ban ai pisa syakipait ba kadai na kadau ka jingbam dan jangkinong tray bat kamru ba uwei ushim shuti kat ba uwei pat ulai no kam kat ba kisngi bat kibnai kala nangjan syak election lok sabha ka ban salong house nem arhazar arpusau ka high command jangka parti NPP haka arpusau trik Naiwieng arhazar arpulai kala ai ya ka jingmenjur ban penyeng ya ka MLA jangka East Shillong constituency ka Dr. Lingdo kum ka kertong jangka parti na Shillong parliamentary seat. State President jangka NPP Meghalaya State Unit uba Preston Tensong ulai thu baka parti kala menjur man penyeng biang da ka agatha ki sangma natura parliamentary seat haka nika election. Kiken hunsha nagari Cuba, Croatia, bar Ethiopia kidi kilai tali kiri ki brasha khot sngau ha ban shimenta haka Tri Hill Assemble. Kawai ni kita masa bala peninam ya ki jingshat tenrai jangki khasi ki jantia bat ki garu. Kini kijing syat tenrai kila penyap bit hadu kata-kata haka sengi sedang jangka Tri Hills Assemble bala pelong da ketenan arts and culture jangka Sarkar Jylla haka arpusau trik Naiwieng arhajar arpulai ya kebaan sapenkut haka arpusan trik Naiwieng arhajar arpulai. Lapli pat ba ya kini kaput ketem ke syat ke kemen da menteri rong ba ke Jylla u Konrad kongkal sangma u bala longkum u kongsan haka ni kesengi harengkat ke jing Kylleng jong u menteri ketenan arts and culture u ba Lingdo u commissioner and secretary jong ketenan arts and culture u ba Frederick R Kharkangor bat kiwei kinong tre asha haka apsa trik Naiwieng arhajar arpulai kila rai banik phai biang shalaki kam kiduk hadin bakla pedang sengam ha ya ke rai jong ke Sarkar Jylla ban kentiu ya ke jing siu bainong sashi hajar tingka kabamun kinong tre asha menta kinyo ya ka jingsiyo ka balai hajar tingka nakakam ka baki tre ka president jangka Meghalaya Asha Workers Union ka kong Mira Jun Mersing kalai thu baha ka jingalang da ka wei ka sur ki asha kila rai ban let phai biang shala ka kam bala pentip ru baki asha kila weng ya ka jinga ki ka bakla thmu ban pelong haka arphanyau terik mentau benai kalong ke ka ba penlengo hadu kata-kata bantip ba uwei ubar Jylla ulale ya ka kam khai da ka babu dukan hadu khatsan snem kenthi klem da yo ya ka trading license na ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka nilalap hadien ba ex-group member badai pet ya ka tanan trade uba giger merthong rengkat bat ki pulit enforcement jongka district lambat kinong kit kam shnong jongka shnong light core kila pelong ya ka jingkhandra ya ki trading license ya ki dukan jo ki bajla ki balle ya ka khai ka pateng hapo uput sam jongka shnong light core hakani ki jingkhandra la lap ru ba ki don ki khasi ki ba kam trai ya ki dukan jong ki bajla bat na kalyang jongka shnong light core kala berngam balle da ka pateng bat banti bnia hadu bandalap ya ka jing shisha ki pulit jong kanong ba Morbi Gujarat kala register case persha ya ka wei ka hespa bat ya nriwut ki wei pan halor ka jingkano ba ki don kti ban shop pen saw ya wei usamla uba arpwes nam kerta uba dei na ka jat ben rio dalen uba trai hapo ka company jong kani ka hespa hadin bakla penbor ya u ban kebum ya ka juti jongka hasentur tang na ka daw ba upan ya ka bainong ya kani ka hespa bat iki nriwut ki wei pat la register case hapo ka section SC/ST Prevention of Atrocity Act. Wei riu pat ba la do e la ka jong jing im bat wei pat la jar ngai hadien bakla kumyu yau bom IED bala tap hakndo da kile no Nazalite Narayanpur district jong Jylla Chhattisgarh. Yau bal khlat no lai thu kerteng kumuritesh gada uba arpwes nem kerta. Kat ba wei pat ubarang jar ngai hadu menta udai bala ithu kerteng kumusrawan gada uba arphu saus nem kerta.
Menteri Rong Ba Dok Keri Narendra Modi ulapan jing tip halor ka jing long jing man jong kinong trei bat pha ru kat tu kat ni ka jing tha Shau Menteri Rong Ba ka Jylla Uttarakhand ha ka baya dei ba ka jing trei shitom jong ka kenhun a jing aram man yo se ye ki sau phuai ngot kinong trei ki bala sakut ha po ka sil yara tunnel ha Uttarkashi district menta lakhat arsingi kan thi Ka BJP kala takran ting yaw Rahul Gandhi halor ka jing tho persha yaw Menteri Rong Ba Dok Keri Narendra Modi Kinong alam jong ka BJP berkeseng Kongres kilai kentho Kylleng halor ka jing pha notice jong ka election commission Shau Rahul Gandhi halor ka jing kentho persha yaw Narendra Modi ka jing keno snewbok bat klok pisa da Rahul Gandhi persha yaw Narendra Modi kala penmi ya kata ka thmak tien hapdeng kini ki artli ki seng san Pyrthei ka election commission kala khot hajar yaw Rahul Gandhi ha ka arp santrik Naiwieng arhaza arpulai baun a jing penshai halor ka ni ka jing keno Wei Shipai nak Jylla Mizoram laklat no nak jing mensau ka bajur hadin ka jing syasiat kuli hak Shipai Pakistan kat ba ka kenhun Shipai jong kari India kedang yat pahara hak Khubor jong ka Jammu and Kashmir Yo head constable Latha Fakima jong ka 148 battalion uba sanpo snam karta ubadei nak Durtlang North Mizoram lapin kit marmar sha hospital Henry ki doktor kila pin bena bolaklat no nak jing play palat jong ka snam Ya kamet jong ni Shipai la pinkit syayeng sa jong u sya ka Jylla Mizoram na ka benta ka jingle niam ka bakhadu kumbahnya pu % ki jait ben riu jiu kinget scam ba ka ri Israel kan job ha ka jinge kuntma persha ikile na Hamas la pin pau ka jingle survey ha kini kindiat singi baladam kina shim benta ha ka survey bala pelong da ka Jewish People Policy Institute ka ong ba ka thong ba khman ka long ban pin kdia ya ubut lum jong kile na Hamas ha kini ka thma kat ba khat 100% ki wei pat ki pen pau ba ka thong ba khmat ka ba ki angnut ka long ba ka sarkar Israel ka de ben pelaj embyang ye ki bri ki bla syara bor ha ki le no Hamas ki bla hiar thma kendit ya kari Israel ha ka nyautri urisau ar hazar ar pulai kumba shilak lai phau hajar liter ka umpnyang diesel ba sautli ki trok kit gas kin sarung shanong ba Gaza leng ba kari Egypt na du ka sngi tho diang hadian ba ka Israel bat ki le no Hamas kla menjur ban pensange shwa shipor ya ka jingya sian Kenang man island ya ka jing pen pai ka ba Kylleng ya ki nong sha ra bor da ki le no Hamas bat ya ki koidi bala sha kem ha ki Shipai kari Israel U Dr. John Donald Trump la pen menapat ba new president berim jong kari Amerika udon hapedeng ka met ka ba koi ka ba khia bat ka ba shat ka ba khlan Ya ka jing tho la pelaj da Bruce Aronwald u bala pen bena yaladi kum U Dr. Shimet jong Donald Trump na du snam ar hazar ar puwei la pen tip kalat Pyrthei Khubor jong ka CNN Kani ka jing pen bena pat ba ya ka koi ka khia jong Donald Trump kalong hadin bala pen bena pat ba banya khun biang ha kani ka kenti ya ka election president jong kari Amerika ka jing sange tre kam ka ba asngi kenti da ki nong tre jong ka koi ka khia ha kari Germany kalakta hadu kata ya ki hospital bat bun na ki nong pang ki bayadei ban sha pui na ki jing pang ba per kila shuthia pang klem da yo ya kanu ka jing sumar Kinong tre jong ki hindriu tadi ki hospital ha ka Jylla jong ka North Rhine Westphalia kila sedang ya ka jinga ki na du ka sngi palai ka jinga menjur ha pedang kari Israel bakile no Hamas ban sange ya siat kala urlong hadien bakile no Hamas kila menjur ban perlat shwa kumba san phongut kinong sha ra bor ha ki kenta ber ki sngi bala pensange ya ka jinga siat Kylleng Kani ka jinga sange ya siat kala sedang na du ka nyau beji por min step kata hadien sab khandai sngi bala khi ka thma hapdeng kari Israel persha ikile no Hamas ka bala jana du ka nyau trik urisau ar hazar ar pulai hadien ka jingher thma kendit jokile no Hamas kari Israel Nadu bakani ka thma kala sedang palat khat saw hazar pras pangut kibri kala yap ha Gaza bat palat shi hazar ars pangut kibriu ha Israel bat arspa ar pulai ngut ha West Bank U Daniel Nobau la bam smai kumu president bathma jong kari Ecuador bat la pen benaru ban penduna ya ka jingduk bat ban ya khun thma persha ya ki kam runa ruser hapo kani kari Unobau badang shudap life sans nem karta udai usamla pulilo bat ukpa jong udai nong shalankan Unobau longru president badang khna tam ha ka history jong kari Ecuador Lai tadi kiseng san Pyrthei jong kari New Zealand kila pen bena ban ya trelang na ka banta ban thau ya ka sarkar syndrome hadin ka jinga kran pen ben ka balane da kitayo ya ka ni ka sarkar syndrome bathma jong ka National Party ka Act New Zealand Party bat ka New Zealand First ansayalam da Christopher Luxon kum menteri rang ba du ha ka ni kari kat ba Winston Peters ula sha jet man long kum sembut menteri rang ba du
Menteri Ketenat Yadari jangka Israel uyo Afgalan ulaong baka jingyo kun yak thma persha yakile no Hamas kendang jalan sekumba arbanai AA hadian baka sarkar Israel bat kile no Hamas kila menjur ban penlong yak jing sange yasiat na kebenta ban penpai no yaki nong syara bor bat iki koidi hapadeng kini ki arliang mamla Kila na Hamas kila menjur ban pelaj no kumbasan pawat kibriu kibla syara bor kat baka Israel kila penbena ban pelaj no yaki lai spangot kibriu kibla syakem na kibenta baper jangka Gaza bat West Bank kajing ele thma hapadeng kari Israel bakile no Hamas kalawan ra yak kajing yap palat kat 1,000 praspangot kibriu ongka Khubor na ka government media office Kini ka office kala pentim baki riu pat ba kibala yap ki kentup yakumbah riu hajar ngot ki kena bat 1,000 ngot ki kentai Ka ministry haramala ka bashim ya ka jingken na ki hospital bat ki weki telong jingtim ha Gaza Strip kala sham ka jingyap jangki brio na kani ka jingale thma kala kot shaka khat ar hajar nyos pangun kinai persha kala itungku bat ki bor pulit ha Dublin bat wiang dingru ya ki babun ki kali hadin ba sangut ki brio kala min saljur na ka jingsha dong tari ha city center sangut ki brio bat langut ki kna red kala min saw na kani ka jingja Kinong song jangka nong ba New York la mi surok jangka Manhattan ban saki ya ka 97 Macy Thanksgiving Day parade. Kani ka jingya pat ba kala sya penthut hakikat tu kani ki brio ki ba persha ya ka jingya thma jangkari Israel ya ka nong ba Gaza. Ban nolor kata kinong persha kala ra ru ya ki bana ki balat ho. Genocide then, genocide now. Kari Israel kala pentikna bakala yok pedang ya ketop kerteng jangki brio bakile no Hamas kin sapelat no ya kinong syara bor hakawat ka beningkong. Ugal hish balong u coordinator na kabenta kinong syara bor kari Israel ulaong. Baga sarkar kal deben pentim syaki bahayang sen jangkilanon kibala pau hakatop kerteng bala IT dakile no Hamas. Ka parti jong Imran Khan ka Pakistan Tehreek-e-Insaf lani ka PTI kala bandu no ya ka syap jongka bat yele kai cricket. Kani kawan ja hadin baka election commission jangkari Pakistan kala daban maham lepa ya kani ka parti bahkan pelong no ya ka election jin nongkit kam hapok ka parti ni kan hab ban mat ya ka jingsha kani no jangka syap ni ka simbol jangka parti tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat nantasi Khublei